Nice, Kevin! Yes! Oh! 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 Hak jing la kai no is Olympics ka wei pat nagi jing la kai pakata ka dei ka bicycling dan ka jing ko nya cycle ke balak pelong hapo lu malki ka Manipur kelawan haka berta ka benengkong kat ba ki angot kisam la jok jenla pun sai lang khlaj bat u Kevin John khlaj lawan haka kadang ka ala ne haka sebab bedan kina punya jaka Mekla Cycling Association le thu bakadau baki samla jok la kim samla khmat ka dei namar ba kim dan ye ki cycle ki babha Namar baki ki thiet ki cycle ki batang hapo san fajar kat baki nongnya cycle juga ke jela khamdam ki Manipur ki nya de ki cycle ki bapoi de ki pholak tingkan 128 101